Kohimen kopara bait hautrai Jesu Christ katlai tarik jemang katkindai katkenyu kamaria teisuti kapau ningkong sha laingur kikina ha Fatima kane kalonga jimpa baningkong chonga ha Fatima nanda ter Henry Henyu sin kalapau syakini kikina bad kawai kapor rengat bad pai berlin ke bawan yatur na keleng kamaria teisuti kalawan pau syakini kikina ke Lucia ke Jacinta bad Francisco ban hikaya ki ban itu ia ka parte barokawe ia ka jing kordor jonge jing duwai rosary ban like na ki tuma ban like na ki jing jot but naga benda ka jing kala kabamut jonge brayo but kine line mut ki kinna kilom kinongap lamborot mangestet ki shait yalam ye ki lamborot Shah kalum kowa kabajan ka Fatima bad kishai long ki kinna bar yubale kila igle kamaria teisoti haga jinglong kinna chonki kishai tiala kai Henry ki longru ki bar yubale benduai haga ne kasni katlai tarik May katkindai spa kathenyu kadba ki dandon hawulum kowa hakaba sharai ye ki lamboro jangi kumbalong shiteng sni kini ki kinna ki ong tong induai rosary bad kim shimla duai ye ka jing duai rosary pura ne kuble ko mari ya Maria kabapura kishuduai kuble ko Maria nanda ki duai ko Maria kim shimla penda yaga jing duai kidang yai duai kunne haka taka por kindit kinsan kilayos no yaga jing pertat but kilayo iya ka lay ha beneng but kila kindit kila perkat kalajan ka jingslap bad kila penkrum ban maresha ing da ka bayalam iya kilam borojangki kadba kidang mare rengga bad kilam borot kadba kidang hiar na ulum kowa kaladan ka uwe ding bahe hajan ka ding bahe kila yoi biang ya ka jimpernai ka bakindit kinsan baki kini kinna kila tiing bat kila stang ban marre bat kadba kidang marre kila yoi hakawi ka jaka kala don ka jimper nai ka palat iya kasni bat kila pe bat kila yoi kawe ka kende babriyo balapong ya ka jainli ka baparnai palat ya ka jingshai jongasni but saudong jongka kaladon ka jingshai kaba taba kumba shi meter shiteng eye but kini kikina kila tur shajan kataga jingshai kaba kalayoi kane ka kendai babriyo but kila ting artan but kataga kendai kala ong yaki wat nong ting nyamshim na wan ban penmom bat pension yapi but Lucia kalam ka kam he kareta banya ki taki arngut kala kele iya ka pide mano but kala ang ngalawan na beneng but kala penyeto yala de baka longa Maria teisote but kane kalonga sniburam jonga Our Lady of Blessed Sacrament ka Maria teisoti jonka sacrament bakui tam hagaduan
Bad ka Maria te soti kalas tamban keren baki ha uta ulum. Bad kalusia kala kerli syapang buon kie barro. Bad kala kerliru hato ngiru ngile syabaneng. Bad ka Maria te soti kala kulari ki pi baro pille syabaneng. Nanda ke Lucia kala kerli biang ye ke jinggerli syapangi paralog jangga ke bala kala shuaya ka. Thandu kilon. Bad ka Maria te soti ka ang kawe kala don syabaneng kawe ka don ha ke ding pen koi. Nanda kene ke kinna kena stamban long kamri bole ha ka Maria te soti ka Maria te soti kala kendu ye kini ke kinna pide ban wan man ka manu banai kadlai tarik ngan sawan pau happy bad kalaang ngan hikai bon kie baro shapi lemba kene ke jim pau bad kala kendu yaki baki deben duai ching duai rosary mangasni nagabenda ka parte kam dame nagabenda ke Europe kabadan happadenge jingale tuma bad ke kinna kim sautu kaye kene ka tuma namara ka bojongi kambat stange ka tuma bad ka Maria te soti kala yatu lupa shapanga tuma bad mangitit katuma bar beningkong bad bad mendaru kala kabadang jia hapadang Russia bad Ukraine bad kadba kini kinna kidang pe bad dan bad ka Maria te soti ka jimpar nai ka pala kala yomad hagada ga por bad kilas tamban yo jimpar sad haga jimmo jangine ki kinna baki deban mane ya ubale namar kilas tamban sumutu kaneka jingshai kabaka yo haka Maria te soti kalonge jingshai jangabane jingshai janga Trinity bakui bad kila dam bad kila mane ya ka Trinity bakui bad kila duai ko Trinity bakui ni mane ya me ko blei jonga ni mane ya me haka sakramen bakui tam haka duan nama kiyomad ya ka bor bat ka buram jongu blei haka ma jonki kane kalonga jimpa baningkong kabaki ni ki kinna kiyomad bad hadin kane ke jimpa ki kinna kilalaban yo I bakata ke jing ka Maria kala leit pai shabaneng biang bak kilalaban yo I ya ka jing shai kadang taw lindi ya ka Maria te soti hapadengi kulo kabba kadang kiu shabaneng bad ki kinna kilas not takana kata ka jing shai ka bakile yo I kalangu jisu shisha bad ko himmen ko para ka Maria te soti kala pau hakini ki dur Henry Hussein yakini ki kinna baki find ba bad kala ki kayangi yak jingkar go jonge jing the wai rosary kaba mangasni haki ingasem jongi haka balang baro ka way ka gospel minda gasni kayatu hangi kahi kayangi bau jisu longalindi ujisu ulonga jing shisha ujisu ulonga jingim ka jingim ka bawan na ka baneng ka jing shisha ka pelai lord yangi na ka jing sosi habaki apostol kila don hapadenge jing ko salai hapadenge jing sosi habaki yasno ujisu unino yaki badon kiyo shabaneng kila kuslai jing mo kila sosi badu jisu what kusalai what's no diaw Nate haupa, Nate hangaru. What kusulai? What's no diaw? Nate hanga, Nate hauparu. Kajinget haupa, bajinget haukon, kapelong ayu hake jingim chungi. Bon ki kon hake nega juk kabamenda, ki kusulai nega binda bon ki barra. Bon ki kon chungi, ki thing, ki annod. Kisnosi kilinga mensiam ha hapadeng kine ki jinge barra ujesu wanshangi banong kokon what kusalai what's no diaw nged haupa nged hangaru namar kakteno blai ka kran shai ka dal
Wat ya ki apostol haba kim shimla shempang kaye kabau jisu hikai abawang ngan late pai shaupa ban late pai shaupa kim pat snautu kaye ka jimut wat ladaki la dan renga badu jisu laisnem kendi kim shimla shempang ya ka jimut jong ka jingi kai jong jisu abau jisu da ulang don bun gi jaka Shongne haying jongupa kim shimla sautu namar kila don hapadang gijing sosi ko hemen ko para habangi sakut hagi jingting hagi jingku sulai hagi jing snow diaw ngimla ban shempang yaga jing maya jonga beneng ban snawutu ban im yaga jing maya jonga beneng ni don kam yaga jing ra ni don kam yaga jing pen shai ka ba now jisu Mano badu jinggarmen kide kita ki beriu bumper syang ban shania tele telan ya ublay ki beriu ki bakermen ki bangne ki bashania ha ublay kinom do jinggarmen ha ka jingem chongi wad hakamat ki bon jai ki jingale wad hakamat ki jimpang ki jingshitam kinom do jinggarmen kin zalong ki bayaine ki bashlo ha ka jingem chongi Badu Jesu upenslore ki apostol hakaba on pe ngalong galindi bale peting ngalong ke jing shisha omdon ki ve pat ki jingi kai kaban wan shapi wat lada ki wan ru wat num nge namar ke jing shisha ka don hakama jambi ke jing shisha jong ka beneng ke jing shisha kabang gede ban batriang ha ke jingim ke jongi ban poisha bening ke jingim kabawan na jisu lese ye ke jimpang ye ke jing shitam kabadon ha ka menjongi kalaban pentolod ye ka menjongi kendrai ke jimpang kimlaban pentolod ye ke jingim jongi namar bale ke jingim kawan na jisu ya ka jingim kabawan na jisu kamla ban tolot kamla ban du lanoru namar kane kade ka jingim jonga beneng ko himen ko para hagane ka sni buram jonga jimpao jonga maria teisoti ya ka surba sama jonga maria teisoti kalam duai rosary omde nagabinda yalade kendre nagabinda kane ka jingim nagabinda kane ka jingshai nagabinda kane ka lindi ka maria teisoti ka annur ya ka parte baro kawe kan yaid ya kane ka lindi jongu jisu ka maria teisoti ka annur baki kon jonga parte kinino ya ka lindi jonga pop ka maria teisoti ka annur babar ki kon kinam ngop haka jinga urya jonga parte but pendu ya ka jingim ka maria teisoti kakwa baru ikut kindut long ke badak dak kene ke jingim ka wan tu nau jisu naga daga daw ye ke jimpao jonga maria teisoti hamal lagi jaka kachaba kala pau kam shimon burom yanga ne mane yanga ka barabor ka kindu ye ki ko ke jonga parte ban mane ya jisu wan pai shau jisu kela ka bamut balong ri balai ha ka jingem jongi tongin duai hagene ka sngi kadma ujisu la hikaya gane ka jingi kai ka ba kongsan naga binda jongi nginom do jingarmen nginom kusulai nginom ngop ha ka pop penban ngidon ka jingshai ngidon ka jingim ngidon ka jingarmen ka ba wan nau jisu hagene ka sngi jonga jimpa banning kong jonga maria teisoti ha fatima tongin duai lemba ka maria teisoti dakaba bapye kakti jonga ko maria teisoti ko kami bane yarap yangi ban yomad but but ban imrengat badukon jampa ko jisu be ngis ngongo yame naga binda ga nega sni ngis ngongo yame naga binda ga nega jingi kai ga jame ba melong ga lindi melong ga jing shisha melong ga jingi ba lemba ga jinga sai lam janga maria teisoti yarap ingi balong ki bakam riya balai ki bangai kame ki bamane yame ko trinity bakoi ko blai jongi badon haga sakramen bakoi tam haga duai inya ro ya utrai Jesus Christ